Ngadap da ke sungguh you blay sa isian na kapor kan ke step ke benta ya ka bangayo pat ban ya kren mi pi leng ba kan ke ktien ke baim ke bakot ke badon bor ke jong blay. Today ta ha pi don ke ktien ke jong blay, fi don ke bor, fi don ke ktien ke jong blay, fi don ke jing shisha. But kam tam api don ke ktien jong blay fi don ya jisu. Namaru jisu ude ktien jong blay. Today ta ngai kublay fi namar pi iet you try fi iet ya ke ktien ke jong blay. Ngi piet syai ngi songo ikata bu blay nong kerku shu pi bau nam pen slek shu pi unang ai bor shu pi bangin la ban shekri lang you try tat do kesengi ke jingri ke turai angel rangba ai ngo you try hagan ke por nga sam ni ke ktien ke jong blay pedeng jong pi da ka download ke comment nga stunat ini ke dekot ya ka bangayo ban puli an puli lang khmat jong fi ke por ka benta ka babel ka ong ni ke jingkai arfulai ka ong ni namar shisha omdan ka baik suit persha you jacob lem ni ru kabale bertong persya yu Israel ha kani kapor on ong syapang u Jacob bat syapang u Israel katno ulale ublay kani kalong shisha ka jingkular ke jong blay yu Israel ba kanumdan kano ka ba iksuit lene kano ka bale bertong yu Israel kanomla kata kapor kanomla namar bagi dei ki judgment riu ki bala kerku dautrai katno ulale ublay ong kektien ke jong blay ublay uladap yada lupa yaki uladap sumar lupa yaki namar uladap kular ya geta nado kapor ke jong Abraham ulakular ong deka bekerku ngan kerku ya me bat deka penroy ngan penroy ya me tadeng ta habu try ulak kerku umdan kata ke balek bertong umdan kata ke jing aiksut ke balak ban job ya kini ki briu ki balak kerku dau try tadeng ta kwa abang ifi ke singi ho ngim de ki Israel ngim de kita ki judgment riu Jew and kan mau ni ka way bangiling idon ya ka jingkular ka bakam kraw shu ban ya kini ki judgment riu Israel namar kini ka jingkular ka butra ukular ya kita ki Israel ki bakin jado kan mau kini ka way ngiling idon ya ka jingkular ka bakam kraw ya kita habang puli ka tin ka jong blay ka ongom ni Galatia like hat like ong long balatim ya way baro balas din hauding kanang baga jingkerku ke jong Abraham o Chris Jisu kan ya wan lagi gentle bang ya pediang ya ke jingkular ya mensim daga jingat fi kan ma ni ka way ba u Jisu lada ba ya ke jingtim jongi baro haga ding pna the ding ta habangi ngi pediang ya Jesus Christ habangi ngilong ki khon ki jong u kan ma ni ka way pim dei shu ban ship tieng ya ka ta ka jingle bertong ya ka jing ai ksut jong no haga jim ke jong fi uksut unom la ban ai ksut shu pi unom le bertong unom la ban ai bertong shu pi lada fidei ki nong bot ki jong try lada fila anget lada fidan ni ka ktien fidan ni Jesus kan ma fidan ni men sim bakot kanum dan kano kabala ban le bertong lele kanum dan kano kabala ban aiksut yapi namar ujisu ulada ba ya gata haka ding pna tadeng ta ka jingker fi ka jingker ka jong Abraham how Chris Jisu ongani ka dekot mentan ka bamot kani ka jingker ka ba blay lok ku Abraham ka wan lang hangi lengba u Jesus Christ ya ka bang yo pediang yo men sim bakot bakin ma habang idon yo men sim bakot ngidon ya ka jingpen sle ka jong try ba habang idon ya ka jingpen sle ka jong try ngidon ya ka bor ya ka bangin yo rot ya besen ki yang laftam bangin yo rot itu ki bor jong baman bor nong shun baka nomdon kano ka balak ban le sniu yangi ngan puli gani ka ktien mo le si ngilakum klet panginya puli ya gani ka ktien Lukas nong ka basipo gani ka dekot ka ba kat kendai ka ba ongom ni hakmi ngal ai ka bor hapi ya ka ban yo rot alor gibsen bakin yang alar tham ba alor ka bor jong nong shun bom don ai ru ka ban pen sniu yapi kani ka long ka ktien ya ka ba u Jisu ukren bakan mau gani ka way habang idon yu Jisu ngidon yo men sim bakot fitep nam ka khardop jong ka dujok ro kan omla ban khang ngi tadeng tau syaitan udah hap kum kelili na beneng ong tin ke jong blay habang i don ya men sim ba ko jong blay padeng ta kwa banong ifi ka bertong kan omla ka bertong ka de hakik jat jong fi ka bertong ba kita ki jingle asni borok kilong haka jat jong pi padeng ta tin ke jong blay ka ong ngi puli ka ta na ka por shu ka por ba ka de ke jingkular ke jong blay Isaiah san sa ka khot ba khat san ter ka tin jong blay ka ong gom ni hakmi kila banyalum lang Henry danga uno banyalum lang persya ya pa un kelon namar jong pa hakmi ngala penlong ya ukamar uba persut ya karngading baru basai ya ketiar lagakam bat ngala tau
Yau nong penjot pan penjot. Kitiar barok bala tau persyak ya pa kan no mentoy. Bayu telit barok obo yang persyak ya pa ka jing bisar pan penram. Kani kalong ka benta ki syakri utrai. Bat ka hok jong ki ba nanga ong utrai. Ngas ngongu ya kani ka kentien ya ka ba utrai ukren ukular. Tading tau ong lada persat lupa ya kata ka ding. Baka no ka bor jong ka byrtong no ka bor. Kiba le persya ya pi na kano ta ka jingaiksuid ka babal ka ong syai hang ni baga ta ka tiar ka ba thau persya ya pi ka bala thau persya ru ya pi kano mentoy da lei ru ka babal ka ong kata ba kita ki thlit ki ba kren persya ya pi kita ki thlit byrtong kita ki thlit aiksuid ka kwa ba ya pi kita borok ki ba yang ya pi ka jing bisar pan penrem ka mut utrai kren ngin penrem ya kita namar ba umdan ke ikibala ban yeng khmat jongi namar uta uba krautam u yeng khmat jongi ba uta ude Jesus Christ bat ka bor ka jong men sim ko jong shisha ka long ka jingka ka jingda ka long ka ding ban thang ya ka ki bor jingdom ta ding ta kwa abnong fi ni dan peding jong fi embe ya ka jing sir dan peding jong fi dan ya ka men sim jong ka jing tharai sneu ba kita ki le bertong fi dan peding fi yong pi pang ni mat dan ba le bertong fi dan ba ikso ya pi kwa ba nang fi kita ki no mentoy kwa ba nang fi kan ka sngi ki khrdop jong du jok ki no mla ong ka tien ga jong blai tadeng ta film day ban shepting film day ban sir film day ban shoot harai sneu kamat wan ka babel kong kata usoitan ula ban wan na ka wai ka lentin re wa ban pet yap hagi nyau teli ki lenti kamut uteng kho ya pi uprabi pom ja lenti sendan ujot sendan kita ki bertong ki jot sendan ka khamma kalong bagi ta ki nong le bertong makihi kin yok kelaya ka bertong kan pai kelas ki tading ta kalong ka bama ban le persya ber ki breu ki blas le ki jong trai tading ta kwa banang fi happen long ki breu ki blas le tading ta ka kitab benengkong jong chronicle ka kren ni ka tamo ka kitab benengkong chronicle kan riu kini record arpu ar ka ong udah ong wat kata agi belas selek jonga buat pensniu igi nang itu lupa jonga ong utrai tading tau utrai udah won lupa udah maham lupa ya kita kibat mu ban pensniu kita kibat mu ban penjat utrai udah keren lupa udah maham lupa wat kata kita agi belas selek jonga tading ta kino ki ba persyang ban pensniu ya kita kinong itu lupa gi jong utrai kita ki bor ksut ki bor baman utrai udah hukum lupa bakita kin sajat tading ta ngakwa ban ong ifi kan ni kasngi utrai udah kular ya pi ya ka jingkerku utrai udah kular ya fi ya ka jing yada ya ka jing sumar ya ka ta ken ka jing so shingan pia inde pia me pi marwe unong ablang berat udan lang bat pi ta ka daw uding do jong utrai mo ki ding do ki jong ki pentengan ni uding do bu shando ki pentengan kamut habang idan yo Jesus Christ ngi lupa ya tau ding sen syar jong o ya ka bon sempat ya kita ki bumut ban kta ya kita ki blas le ki jong o tadai ta kwa abang ifi kan ni kasngi ka bomta wat ship tieng pi pang shitom dan kano ka jing ja ki yeng wat ship tieng wat nomlet sinong le bertong bat wanom lek sikit nong aiksuid ngakwa banong fi pidai lupa ki bala job tading ta yang daga jingai haka kerteng uji su fi kom barok ki khosi kin dem krup barok ki tlikin pla lagi dei bahalor ha beneng na khndo ba hapo khndo kita barok ki hab ban dem krup haka kerteng uji su pidani uji su fidani ka ktien fidani ka shintor ban kren tading ta kwa banong fi kren ya ka ktien ka jong blai pinu i ya ka jing job haka jing em ka jong fi pidai ki breu bala kerku tading tawa nung slide ke jim tara jiso wan ki slide na down jofi lemni wat chip ting la fiat makna la tem ko sngiu ke jingyap wat chip ting na mo try don cut but pim le hero tading tang ni dwai ke ni ka por menta dan pring jifi pang fitom kan ke jingpang kala bat fi la slam kan ke jingpang shisha kala te kala khom ye phi ndei et tang ka jingpang ka ba ha ka do an rewat ha ke jimut chper khat ke jong phi Pikus live ship tieng film nang man yo tia yo dem si syap ya bandi si di dawai bet ki doktor ki mlap jingpang tang ba ki la su prescribe ki dawai bandi bet ki ha bandi be hado dayak lifetime ne kwa banong fi ne ka sungi ka bor jong blai ka dana ka jaka ba ka ni ko ktien ka jong blai kan pen khia ya fi ka ktien ka jong blai ka sam si spa nyo ar poko u pa ka ktien bo pen khia ya fi baru ai ka ni ka ktien ban pelat ya fi na ka jing pen jat ba ding tam dan bala an pen jat ya fi dan mano balaan pen sneeuw fi pina yo ini ka ktien pediang ini ka ktien upa ini ka ktien upen kia fi let's say dan pen jong fi pin pat pediang you Jesus Christ no ka don fi long kristan henry fidang
sa haga dum phim sung tho ike kani ka long ka jing kerpat na ka liang ka jungi la phim sung tho pila amwan sha ka potternet ngin yo ban hi kai fi ka tien ka jong ble la fi pang sha haga man sim ka jong fi ka potternet ka dei ka hospital ka na fi ka dei ka hospital fi la ban wan ban yo ya ka jing sumar hang ne ka jing sumar ba kan jaman sim ngin ai fi ka tien ngin ai fi sha ka jing shikri ka jing twai ngin pen san yo fi ka tien da la khia sa lek no mle ringi kwa pin khia ngi kwa pin klan ngi kwa pin da yeng shwa na ka ban tau try tani tawan no sungole ran ban wan shaka potternet ban kwa ban ngi fi ka ni ka sngi ka bomenta la da ka de hospital ka ba kenja do finom pet ka de ka jongno tang la da pio ya ka ta ka jing arab tani tawan no pet ka de ka jongno kwa ban ngi fi tang fin la yema ka man sim wan la ka wan ngai utran pen khia bi pi wan la ka jingai finyo kia finyo klan finyo shisha ya ka jing pelat nagini ki jing te jing khom ni dwai ni ka por ngai utran pen kia finyo dwai hagar tengu jisu hallelujah ada hukum ni ki bor ksuit bor baman jing dom jing le bertong ni gino kita ki jing le ksuit baro kin ria haka kertengu jisu banga kren ya ka jing kerku ka jong abraham chris jisu halor ka jing im ka jong pin adu mata ka sngi finyo ya ka jing lai lo ya ka jing mut perkhat jong fi kawan mit tang ka jing shep tieng kawan mit tang ka jing sngos ir ka jing soma hada ka sngi kata baro an hukum kan ria haka kerteng u jisu chris pipang ki kon fi pang ka judan ka jing pang his name ka bawan man la ka por ka kren haka kerteng u jisu pitep in la poiti ayom ka jing pang kan wan re nado menta ka sngi ngada pendekut in ka jing pang ka ding ka jong blai ka tang basi sha ka in kong no baro hallelujah haka kerteng u jisu baka ngai vin kia haka do vin kia aga men sim kam tam e pinyo ban yeng naga ban tau jisu chris pinyo ban pla pinyo ban yalap pa yo ban job ri ki men sim lengba kan ka kamba aga bo try ule epi pinang san hau try pinang yeng ro ka Nongkhryiem ka ktien hallelujah kat ba pinang perdit ka tau try nong pen kraw fi haka kerteng u jisu nga duai nga kerku fi amen bar amen try kerku fi gen se kendu biang la shai ka sngi haka bai pat ke episode jong ka potternet la shai ngidon ka discussion te sapet ka discussion pala shai ka sngi don jeseng rapo maulai nongkwar haka por karwe bejimen step sawan ngin yo ban ya kendu lang ni shikri lang bagum ju lapim la ban wan shepo she maulai fi la ban wan ro Nongthymmai hang ni Nongkhryiem hang ni haka jaka jong ka potternet ya ka bangin yo ban shikri utrai fi la fi pat YouTube ngidon mi ka live telecast man la ka sngi sunday haka por san baje nang ni Nongthymmai ban pasngoi ktien ke jong blai blai kur khu fi jisu e pi wanum slai ke fla job ngin second blai ta ka bram ju amen hero itrai